Halo, try dear viewers pat ki para mengat. Bahkan ni kadai ka jing tu lupa. Kabaran ai nam takat tu kat ni jong fibatkan saja bat. Jing syangam ju kham tu mungkin ni jat jing tu lupa andre habo blai. Ukuran penpau man hab man tu bakalong bun sin pindalap nang ni ka YouTube jonga ngakam keren syapang ka jing kala ka bumut. Ngakren syapang jing pen baptis ngakren jing em ka bakhut. Ngakren bai kita bangam ju kham keren syapang kani ka ban keren ta hoi para bangai kani kalong na ban ta kat tu kat ni jong pi ki bela ngap bat kan salong bat supet bat suap ya kapor jong blai maka ni kalong ka jing tu lupa syapang ki jing ker khu ki bau blai sa te pi hoi kani ka jing ker khu kala ban long ha ka kam ka jam jong pi kani ka jing ker khu kala ban long ha ka ki tu ki bala ki kala ban long ha ka jing ya dai ni ka ta relationship jong pi hau tengah bat ka tengah ala ni haki bahayang basam ka bapila duai degi senam kani ka jingker khu kala ban long ha kayo ka kat jamfi ha ka ba anong ipi bapi ala dan haram ka sya andre pi struggle barok skata andre ublai unsale ye bat yakinu hibriu ki ba ublai unsale pat tan na padang jamfi ki para bangat ki bala ma chi shay utrai bila mat si saya try but pi duai bet apa dan kijing e jong fi pim sim laman that ban duai pim sim laman that ban le bhai ki bri pim kham khnyum ru ho bila ayat le si kan la man long arsnam laisnam sausnam bila ayat ya kata lintiri khlau kan mau bila it ti ublai wat apa dan kata jing ya lintiri khlau jong pi it you blai pilet ban duai ki briu pilet ban sai ki briu nak pong wat yal di pi dan nak jing e andrei apa yang kum kata pim sim khnyum yo blai pile amno pi ai sha slam man ong pi ai duai ki man ka step pi ai le ka hak jong blai pim let shu sha pop mre apa yang kata ka jing e pi ai ut blai lai i ki umat jong fi wi i ki umat jong fi mdei ba u khlam le ai lai i ki tu jing trai stom jong pi nam ta gospel wat apa yang ka jing kerdu jong fi ha ka yo ka kat wat apa yang ka jing syaram jong fi wat apa yang ba pi wat apa lagi bahim basam ki lek ben pi utangal ni katangan repi yang scam pimpen pai da ka basniu ki repi duai ki nam taki nong shun jong pi ulai i fi yakini ki bat pim sim la give up pim sim la mo usitan lai lek ban pen lip ya kata jingat jong pi ulai lek ban pen lu jing kerman re pim sim la lek kata pim sim la pi ong turai Yesu pi ut bat pi am bat pi duai da ka jingat bat pi la duai jingat pi ong bakoi ka sni turai man sakarku bat sngap ani thu ifi sngap ka tin jong blai ka ong no kumno wang haot si tish ki efasas nang balai khat ga bakhat khandai khat ga ba arpau si tish ki efasas lai arpau wang how tau ba da ka bor jong u ka ba trei hangi sngap ha uta uba da ka bor jong u ka ba trei hangi ula ban le khampalat ban ya ka bangipan lani ngi perkhat pi ban ya ka bang pan lani ngi perkhat lini wat ya ka ba haba ha ublei tulong ka buram ha ka balang bat Kris Yesu na ka menta ha ki por baro junam la julam amen un sale ka ba khampalat ban ya ka ba pilapan lani wat ya ka ba pi perkhat le si ka jing perkhat pi ngong try ngan chulat no na ni ka ram mo ba ngala duai bro ska tangala syakri mi rei un sai khampalat namar pila yet choi khima jong ublai ya pila le iki kam jong ublai sai pendap jing ton kam pinga kran ka jing syai mi ba pinsa i ba ublai ki briu kin salingo epi kin salingo bat ublai ulai i te to jing syakri jong pi kim shimla long le nei pidang ya ya kal tiri klang kan sahab ka jing ker khu kran ka jing syai pet ngini lek na gospel Lukas lu kal nong ka bakhat pra no pen ngini puli na ka khat ka baning kong no wong nang tau Jisu ulai thu aki senrani ki parsi ban hikai ki baki dai ban duai barbor ban omno mensim dalai ru pila long kani ka briu pila long ni briu bakhamno mensim manong ipi pila duai man kapor hakawai ka snong la danu nong bishar ubam septing ya ublai lam ni buram ya ki briu ya ubriu
baladan kari kun thai hakata ka ju ka snong ka bayai wan syau bat kerpat nak benta ki hak jongka dak baong tu riarap yanga persyak ya unong yale persyak jonga laslam ba unong bisa pula kentat ban le ai rei ka bakhat du ulong haladi walangam syaptim ya ublai lani buram ya ubriu penban nak benta ka jing penjenjar baro bakani kari kun thai kala ai hanga ngan khmi ya kata bakan yo ya laki hak jongka ladang amle benta kan ya iwan bat khaddu kan penluat yanga sangat mama baru try ulah peteng syak skor ya ka ka bau tau nong bishar bamsap ulong menta hatu ublai am bishar hakaliang jong kibriu jong u kibak ang syau mensngi bat men miet banyo ka jing yarap hatu unlong ubasuki ban yarap yaki ngaong hapi un bishar hakaliang jongki bat un le kloy ka re hatu kun ubri un syammo ya kata ka jingat ya ka pertai habon wan pi pilak long kani ho pilak ai duai pilak ai syaslam pilak long kani ka bri uni ubri ke belakang mi bat men sing turai lada pilak dai sisa nganong pi pilak le sya kani khmi ubli un sapelat do fi un sa athe ki jingkerku let's say dan ki sadan ki connection ki divine connection ki bapinya kendu ya ki briu ki jong ublai ki ban penduai lani ki briu ki ban yarap pi hakam ka jam haki business jong fi ki ba fila sakut la fi dai ni patkan ni kam dai ya baro wat ong su profesi lemu lem tau ini am dai tang ki tu ki briu ki bala yaksa ya ublai ki jing duai ki ba im ha ka jing im ka ba khu ki bam sham no do jing kerman pi uni kani ka uni unang bishar kum no uni unang bishar bom hak pat wat ha ka perthairu kalawan siwan kani ka hari kun thai ban pensatya u bat ula bishar hak ya ka hukum ju ru ngi dan unang yale persyak ngi udi setan uba penduk ya ki kam ki jam uba penduk ya ka long ying long sam mo uba pen ya khaja long ying long sam uba pen ya syurut ha ying ka sam haku tengah apa yang bat tengah le ben kini ki briu jong ublai bat kini ki briu jong ublai ki bela duai ki bela syak jingit ki bela duai mit bat mestap pila le ya kata pila ut ha ublai pirang peniu setan lawan ban yele ha le sedan ki briu ki ba yaksat bat kapop ru pila duai sya pila kelah ka bomot pila pen kediak anong ka sadan ka jing pelat lut nya pi ya kapop jong fi boleh un sak khui pila si pi pedang ha ki ai ndre ka pop pi sya te sya kum pila duai pila syong pila syak jingit boleh wang ngalayo snow ki jing duai jong ping layo snow ki jing yam ji ut fi mentah hatu ublai un am bishar hakaliang jong ki bri jong u ki ba ka ang sya u men si bat men miet ban yo jing yarap hatu un long ubasuki ban yarap iki nga oh hapi un bishar hakaliang jong ki bat un le kloy ka ndre hatu kun ubri un syamo ya ka jingat ka percaya bo un wan manta unwan iki tu badan ka jingat ki bakham syam artatin ho ngala i lupa kini ki briu ki balik kani pensayo ya ka jingkat khuna ka banta ka buram jong ublai ngakran ya kani ka jingit tu pakat sa jabat ngan ong fi ya ro ultra ngam artatin haleluya dai like da share da subscribe kani video da share nama dan ki briu ki bala up di kisnam kani kan pelak lut iki naka jingdu jingkerman kan Aisyah ki jingkerman bakin sa ublay sa le ya yun sakar ku ka ba pimla ban mudur haleluya ya ro itrai